seng KSU ka la ujor da ka ejahar sha u SP jong ka East Khasi Hills District pyrshah ïa ka seng Legal Rights Observatory lane ka seng LRO halor ka jingkynnoh ba khlem nongrim ka jong ka ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha ka Myntdu Khula ha kine ki sngi kiba la dep. Ka seng ka la ong ba kane ka dei ka seng kaba ju mlien na ka por sha ka por ban wanrah ïa ka jingkynnoh ban pynshit niam ha kane ka jylla. Na ka liang jong ka seng ka la kyntu ïa ki pulit ba ka dei ban delete lane weng noh ïa ka account jong kane ka seng napoh ki social media khnang ba kan wanrah kano kano ka jingïapher jaitbynriew ha kane ka jylla. Hi kane ka jingleh jong ka Legal Rights Observatory ka long ba itu i jingjia iba jia shisngi hapoh Mahadev Khula mar shu jia tang da ki minutes ki la post, ki la tweet, ki la buh ha Twitter. Te ngi kynmaw ruh kum mynshuwa ka jingjia ha u snem 2019 ba kane hi kajuh ka group kaba ujor pyrshah ïa ka Meghalaya, ïa ki hospitals hapoh Meghalaya ba ki buh ïa ki Bibles hapoh ki kamra thiah nongpang ki jong ki. Te ka pyni bun bun sien ruh shisien ha ka por ngi khih CAA ruh ba ngi wah ïa ki flex hangto ban pyni ka jingpyrshah CAA. Ki thoh hi ruh ka jingthoh hangto ba kine ki KSU ki dei ba leh kine ki kam baroh ba long anti Hindu bad kiba ki wah ïa kine ka dei na ka jingkynshoit jong kine ki kynhun niam Khristan lyngba ka jingpynbor pat de jong kita ki Scottish masters ki jong ki. Te kane ka pyni ba kane ka Legal Rights Observatory la ka dei nabar ruh ngim tip, hynrei ngi sngewthuh ba ka long active bha hangne. Ngi sngewthuh hi ba ki dei ki briew kiba nangne hi kiba dei ki dkhot jong katu ka kynhun namar ba ki kloi bha ban react. Bad kane ka jingleh ka jong ki ruh ngi kynmaw naduh CAA, ngi kynmaw ba ki pyndonkam bha ïa kane ka social media ha kaba kin brainwash ïa ki Khasi ki jong ngi hi. Kum kane ka jingjia kaba jia ha Mahadev Khula ruh ki la bun ngut bha ki Khasi kiba la buh ha ki statuses ki jong ki ha ki social media bapher bapher ban condemn ïa ka KSU ba ka leh kumta hapoh Mahadev Khula. Te ngi la ïoh ban kren, ngi la ïoh ban confront katto katne ngut, ngi ong balei ba phi buh, phi don proof ba ka dei ka KSU. Te ma ki ruh ki la ong ba ngi shu ïohi ba ki don te ki paralok dkhar kiba buh, te ka daw ngi ruh ngi buh lang. Te hynrei ki dei ban wad ïa ka jingshisha, te ki dei ki long kiei kiei kiba ngi sngewthuh ba kane ka LRO ka dei nangne hi bad ka kynshoit hangne hi. Bad teng ki lam bakla ym teng ki nongshong shnong na hapoh ka jylla. Ba kum ki jait jingthoh, jait kynthoh, jait jingkynthoh bad jing pharep kulmar. Ka lam bakla wat kita ki briew ba shu peit lynti na hapoh mainland India ruh ban peit da kumwei pat ka kum long kum man hi. Shisha kam ju don kano ka kane katai ba teng teng i kam i barit la shu pynheh jait ba ka dei kata ka rynsan pyrthei technology mynta ba ki ju lah kren kaba mon teng social media. Ka dei na ka liang jong ka seng nga sngew ba kito kiba operate ïa ka page LRO da kham tyngkan khyndiat bad da kham suk kham antad ban thaw ktien ban ïalam bakla. Namar ngim lah ban shu peit, ngi nang ruh ban thoh, ngi nang ruh ban tad. Te lada ki long kumjuh juh ki briew te ngi ruh hap bud dien mano ba don kti ka page. Ïoh lehse ki dei ki briew ba don ne na Shillong hi kiba dei kiba im sngi kumno ba rah ki huri hura, kiba im sngi kumno ba rah jingkulmar. Bad ïoh lehse kato jingjia ne sngi ïoh dei pynban ma ki hi ruh ba leh ka kam ba sdang kine kitai khnang ban ïoh kynthoh pat ba o ka KSU ka don kti. Kut ki jingjia, kut ki kam shu kynnoh ba KSU ka don kti. Nga sngew ban ong ba ka seng ka ïaid ka lynti da ka jingïaishah bad lada kata ka jingïaishah ba sdang ban shim kabu, ngi ruh pyrkhat, hap pyrkhat kawei pat ka lynti, ka lad lynti kumno ban pynkylla ka jingïaishah sha kawei pat ka lad ka lynti ban hap ban jubab.